Ka jingpule ba nyngkong, ka jingpule na kitab u Job, ka lynnong ba 38, ka dkhot ba nyngkong, 8 haduh ba 11. U Trai u la jubab ïa u Job na pdeng ka eriong erngiet. Mano ba la khang khop ïa ka duriaw da ki jingkhang, mynba ka mih bluit na ka kpoh jong ka pyrthei, mynba nga la pynlong ïa ki lyoh ka septiphong jong ka, bad ïa ka jingdum byrben ka jaiñsop jong ka, mynba nga la buh ïa ki pud ki sam na ka bynta jong ka, bad nga la pynskhem ïa ki nar khang bad ïa ki jingkhang, bad nga la ong, tang katne phan wan, wat ym palat. Bad hangne yn pynsangeh ïa ki jingat phyllung sarong jong pha. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 107. To ainguh ïa U Trai naba u long babha, naba ka jingisynei jong u ka neh junom. Don kiba la leit sha duriaw ha ki lieng, ban kamai kajih ha ki umbah. Kine ki la ïohi ïa ki kam U Trai, ki kam ba phylla ba u la leh ha ka duriaw. To ainguh ïa U Trai naba u long babha, naba ka jingisynei jong u ka neh junom. Naba u la kren bad u la pynkhie ïa ka lyer kylang, kaba la kynthing ïa ki dew ka duriaw, kiba la kiew shaduh bneng, bad kiba la ngam shaduh trai duriaw. Ki mynsiem jong ki ki la um noh hin ha ka jingjynjar jong ki. To ainguh ïa U Trai naba u long babha, naba ka jingisynei jong u ka neh junom. Te ki la kyrpad sha U Trai ha ka jingdonkam jong ki, bad u la pyllait im ïa ki na ki jingjynjar jong ki. U la pynjai jai ki eriong sha ka jingpasiaw, bad ïa ka jingat phyllung ka duriaw u la pynsngap jar. To ainguh ïa U Trai naba u long babha, naba ka jingisynei jong u ka neh junom. Te ki la shad kmen namar ka jingjai jai, bad u la ïalam ïa ki sha ka kad lieng ki mut ban leit. To kin ainguh ïa U Trai namar ka jingisynei jong u, namar ki kam ba phylla jong u na ka bynta ki khun bynriew. To ainguh ïa U Trai naba u long babha, naba ka jingisynei jong u ka neh junom. Ka jingpule na ka shithi ba ar u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Korinth, ka lynnong kaba 5, ka dkhot 14 haduh ba 17. Ka jingïeit U Khrist ka kyntu ïa ngi, namar ngi tip shai ba uwei u la ïap na ka bynta baroh, namar kata baroh phar ki la ïap. Bad u la ïap na ka bynta baroh, khnang ba kito kiba im kin ym im shuh na ka bynta ïa lade, hynrei na ka bynta jong uta uba na ka bynta jong ki u la ïap bad la pynmihpat ïa u. Te kumta, naduh mynta ngin ym ñiew ïano ïano katkum ka doh. Wat lada mynno mynno ngi la ñiew ïa U Khrist katkum ka doh, mynta ngim ñiew shuh ïa u kumta. Namar kata, lada uno uno u long ha U Khrist, u long u jynthaw ba thymmai. Ka jinglong barim ka la duh noh, ha khmih, la wan kaba thymmai. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Markus, ka lynnong ba 4, ka dkhot 35 haduh ba 41. Ha kata ka sngi ynda la phrie miet, U Jisu u la ong ha ki synran jong u, ïa ngin ïa leit sha shiliang ka duriaw. Kumta, ynda ki la ïehnoh ïa u paidbah, ki synran ki la ïalam ïa u bad ki hapoh ka lieng, kumba u long. Bad kiwei pat ki lieng ki la don bad u. Ka eriong kaba jur ka la khie, bad ka jingat phyllung ki la sdang ban pashaid sha ka lieng, haduh ba la jan dap da ka um. U Jisu pat u don ha ka tdong jong ka lieng, u ïohthiah halor ka syngkhlieh. Ki synran ki la kyrsiew ïa u bad ki la ong ha u, Ko Nonghikai, hato mem pyrwa lada ngi ïap? U Jisu u la khie bad u la dumok ïa ka lyer bad u la ong ïa ka duriaw, to jem noh, to jai jai. Ka lyer ka la jem noh bad ka la don ka jingjai jai kaba khraw. Nangta u la ong ha ki, balei phi ïakhaw eit? Hato phim pat don jingngeit? Hynrei ki la sngewphieng haduh katta katta bad ki la sdang ban ïakylli para ma ki, uei keiñ une ba wat ka lyer bad ka duriaw ki kohnguh ïa u? Ka Gospel jong U Trai.